Kawai ka company ka bala tip kerteng kum ka Andreds Hydro Private Limited, kabadai ka company ka bala pentri ya kawai ka project penmi boarding electric lani ka hydro project kabah ka snong mauser ka badang hap sigi benta ka thain kerdem kulai ribhoi district kala shakhang tala ki art ligi kunhun seng bhalang ka Confederation of Ribhoi People CORP bat ka Ribhoi Welfare Organization RBWO. Kabala penlong kiti ki art ligi kunhun sang bhalang ban khang tala ya ka office trekam jong kate ka company kadai hadin ka jingle jurem bat kenra trading license bat lever license jong kinong tre bar jella ki bala wanra hi da kate ka company kabala penlong haka nyau teri uyayong ar punreu lasem bakim dan satya ya kita gi trading bat lever license tang hadin katu kat nepor bala dab ban khang tala ya ka office trekam jong kate ka company lawan poi segi bor pulet jong ka kerdam kulai police outpost kabah ka jinge kran hapadang ki pulen bat kinong yelam sang bhalang na kaleng kinong yelam jong kite ki artli ki sang bhalang kilaya thu haki bor pulen bakane ka company ka khlam shem lala ban penbet penbiang ya ki trading bat labor license jong kinong trei ki jongka kumta kila hab ban khang tala no ya ka office trekam bat onsha ban play tat hadu bakin dala deb ban penbet penbiang lun ya ki kot kisla badan kam Ini nakaliang juga Confederation of Ribhoi People harangkat kajingan donlang RBWO. Nakaliang jongi di atli kiseng nilawan baniar sene siapa kerdem kulai 0 point area bat hadin bangila wan ban syek ya kane ka company ka Andred company kabade kawai na ki company ki ba tre hangne hapo area 0 point kerdem kulai. Naglang jungi kaseng hadin bagi lawan ni kaban syek ikot kisla naduk ka trading license ka labor license henry abang yuan hang ne ngi la keli gini nong trade bat ngilap bat ngisyam ba kimdon ka trading license bat ka labor license den ta kadau ba naglang juga seng ngila sim ya karai ba menta kasingi ngin khang tala shwa ya kane ka Andred Private Limited namar ba kimdon ikot kisla naglang kaseng ngila khang tala bat Ginam ailat ya kum kini ki company ki ba wan tray hapo kari ke jongi bat hangne hapo ribhoi haba kiwan kide ban penbiang so ikut kisla nageleng juga seng ngim persya ya kata ka project henry haba piwan ban tray hangne hapo ka ri ke jongi penbiang so ya kikot kisla ki bakan thup naduk ka trading license ka labor license namar ngim tip ki dekhar ki bawan nangno ki wan tray hangne hari kimle ya kita kikot ki badon kam den ta kadau ngi maham ya kene ka company ba penbiang choi ni kot kisla adin kata pisala ban plipat ya kene ka jingtrai ke jong piang ne lada pimpat penbiang kot kisla nageleng juga seng nginam ailat ba pinang pli bat nginang ya wan hagibai ru kisngi nginang wan shek la kene company kan traine kan khang ne namar ba kampat don kot kisla ki babiang te ngi kuak ban penpau sakawai ka ba ki company ki wan sobha ba kino ki kam ki bala ki lokal jongi ki sobha ban ai ki lokal namar kat kum ka jinglap ka jongi kini company ki babun ki ai kam baik ki parajat ki jongki tingi kuak ban ba kino company ki bawan banle ya ka project ani ka business hangne apo ka stit ka jongi ka bala lokal sobha ban ai lokal bat ka bomla lokal kata ngimla banle kata ka dei ka kharwo nagelang joka seng ba nginang le susu yo ban shek ki wairu ki company lane kiwairu ki project ki ba pentrai lengba ki non tribal khamtam hangne po ka themri bhoi ke jongi ngi ba ka jingjalai jong ki non tribal lada umdan sami ki seng balang ki ban shek ki ban khmi sai kalawai jong ki khun ki khti ki jongi ki poi namar ngi ka jingjalai jong ki non tribal ki wan ki ka ban trai ki kam ki jam hapo ka themri bhoi ke jongi hanrei kimsem lale pat ki kot ki sla ki babyang te ngi kentu ki non tribal baro ki batrai hapo khamtam hapo ribhoi bakin penbiang ikut kisah lem kumta kaseng kan salek ban khandra kan salek ban syek sekiwai pat ki project sekiwai pat ki benta hang ne hapo ka them ribhoi hakano katur thrai na kapor ji i ba kini ki barjela ki juwan mantre hande ki yo bandrung kham kot khamsla pi habayadai bat kata kini ki non tribal haba kiwan chene ka state ju ka suk palat karkomrung karkomi ngatrai wat nakaleng juga anyro kisuk ba banyo bandrung banmi ladangin pej hangte po berni infiltration segit hangte kambiang ka jingsyek ya kita non tribal ki bawan bandrung bantrai namar hangte kim keli non tribal hangno utrai
kim kali henry nanti mentalele kalami katu kejekaban le online namata ka form jong kilobar ngi batang siminit unun tribal loyo bandrung sekastit kejongi klaim dah kali benia hagano ko snong ulai tray hagano ko jakam ulai tray henry lasu produce be nanti ulai hagano ko jakaro umtip kane kawai ka dauba ka baginong tribal ki seluruh banwan sekane gari kejongi klaim dah pen biang ikut kisla di kerpat ia ki dorbar snong ki bahap pe perman ba haba kini ginong tribal ki wan bantre po snong po thau ke jong pi namar ka benengkong hi lada khlain kador ba sinong ginong tribal kinomyo ban le lan haba ki tre po sinong ka thau kata ka dei ka badun kam ban ngi kerpat ban ai ka ji tre lang ban ni kaseng nani sekman nagaleng jungi kaseng ngi kloi ban tre ba ki dor bar sinong haba dei ban ban kera ya kini ginong tribal ki bon tre po kari ka jungi Hatu fimut bodong ba lengba kita ki kot kisla kabaki apply online nang tana infiltration gate kampat biang. Hakajing pet jongi kata kajing apply ke jongki ya ka online nang teta po infiltration sagit kampat biang nang te kiyo tangka fomsi. Tengi sutu bagane kadai ka area jongka district council kadai ka 6 schedule kala keren sai ba no tribal ubawan tre po ka state ke jongi uhap banyo ya ka lebor na po district council. Lem kumta kata ka fomsi ngingim pediang.